Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baru kini gilong ki khubor bam takasni. Lapan ha perda ya kejingi la kai football ki samla ha maupun ka mauput sport club ha ka lifeway terik kelayo ban penha perda no ya kejingi la kai football bala penlong kerpang da ka mauput sport club na kabenta ki samla jong kasnong. Hagani ka jingile kai football jong kasnong ka shipara long kala yakun final but ka best friend FC ha ka ba ka best friend FC kala yo ya ka jingjom lingba ka lai goal but ka shipara log shigol. Ukongsan hagani ka sngi day uba commander Shangpliang ubadeiru u president jong ka sengkin nong rep ka jilla. Barkum juru unong snaflim khasi. Habakren hagani ka sngi na lor ka ba ay mensuim ki samna ber ki kena ha ki kam mile kai football but ula ay jingmut ru bangim day shu ban shia pendan kam tang ustar bat ka wat pendan kam ru da ukulam bat ka internet. Dengan sopan ay kublay ru ya ki rangba ki belay don lang hang ni nadu i doktor ebla i badai i CHO hagani ka sub center hagani ka sinong jongpi nang tayaw menteri jong kalawar mapot ya kinong kitkam jong ka sport club nadu u chairman nang tangidon hang ni kilong kami idon gijing e jikinong rep ki ba shirinjan takadaw sa jerong ka jingkran bat sa kahikai di ya kiro ba mday syo ban syo penengkam tong star kawat le na daw kolom bat internet ro ya kataro hapika bal kalong ka ba pinnam la bat mudur ia kata ka jing sawa jeng kamadan kapalong hadu kata tengi skema ko ke singi kasi jungir gin sapoi si ke English Premier League nidan ki samla gi jungi kemu ba Eugene Sen nang tau Chester Paul nang ta mentalai ngidang dan hapo ka ISL ba Ridim tengi skema ko ke singi ki samla jungi kim pero si ke English Premier League bat ini tu ikan salong ka history ha ka chila ka jungi bangin yo ya ke bakum kita ki priyo pesa si sen ngakam to ya pi ba pinyele ka da ka jing daga taka mensim daga spirit ke badon sisa ke tengah jingle kai football ban ke jingle kai football kam dai kata ka jingle kai ke ban penya shrut epi ka long penban ke jing penya teli pej hang ne nam ta ki paj baru kala penya teli pio ban wan ha ke tengah badan daga mensim daga jingle teli daga mensim juga jingle su e ka chinong atau daga sport ke dai ka wai ka pawan ra e ka mensim juga jingle teli ka jing penya jan ha ka chinong atau cisen ngakam to ya pi ba pinyele kai daga jing daga taka mensim daga spirit ke badon sisa ke tengah jingle kai football ban ke jingle kai football kam dai kata ka jingle kai ke ban penya shrut epi ka long penban ke jing penya teli pej hang ne nam ta ki paj baru kala penya teli pio ban wan ha ke tengah badan daga mensim daga jingle teli daga mensim juga jingle su e ka chinong atau daga sport ke dai ka wai ka pawan ra e ka mensim juga jingle teli ka jing penya jan ha ka chinong atau Panyadon lang hani barafat di kepaar ngai kublai ki chairman kino penyait jongkenik program bal ailat yang abandon apading jopi hangdi kini ke football tournament di ngan ong ngan ai bak ai riang ye kinong ile kai bro artin namar ba natip ban po siya ka final kamday kapasok ila congratulations nakamenta bala po siya final ay ni ka jingile kai ka internet ha ka jingile kai football kalong kapalang physical pamadan ngin yadon hi ka jing shurut jing yale hanre kita ke bro khot kinne tang hapo madan dalami nang ni ngin ya it ngin long kawai ni tali ko kumjo ko bigi shay long kam jing la da pio le ki madan ki ba kamhe pinang sai shishu i krori le kai football te sa shisen ngasapan ai kublai pi te lada day he ki kam nong rep ngin sa da pelon ka ke meeting lada day ki kam film ngin sa ya kren ha ko meeting nomor sipron ki jing e jing nong rep ni kendo te ngai scam nong ba ki ba pinang trai shitom but le sa ngai scam ba pi pin siyo kamadan ka ba kham he nang ne sikmat nomor pang di tanyuar ba imat ka kam jinjar ba niyo madan ka badan do ka mensim shisha sa shisen kublai sipun kublai shijargo
Bayar. Percaya dia berapa? Ini lah kerja. Hah? Jauh hari yang tiba. Internet. Oi, tapi na besa yung miliki price. So na masa yung ka winner ang thought yung kamang yung shobha so nakamasa yung ka first prize ng thought captain in shobha by Inwanshim na besa yung ka prize. Masuk ay kuplay ya baro kebalawan na bisnan ha kade ke final. Kuplay sigun kuplay si hajagu.